history class 12. Amdani H Pangajala Meghalaya Dantang Iway paragraph ibang Shillong as a hill station of the east. Shillong as a hill station katasig history. Shano Tirot Singh, Shano Kyang Nangba, Shano Patugan, Shano ka Panong Lat. Kita gigi history ngim petip segi kena bat kaderu ya ka jala ka jongi. Te perkat ngi longkumbangi ai kajingikai ka bakumno igi kena. Kajingikai ka alongkum kajingikai ka baduna. Balai namar ka syllabus kambiang. Kakinhun kinongikai hapo kashatri Federation of All School Teachers of Meghalaya FASToM haswaban mi no nakajaka bakisong banyaki hakabaide bat kajindawa kajongki kilapan pau bakalong kabadon kam bandon no nakajingpin kala hakaliang jongka pule puthi hapo kajala nakabanta kajingba jongki kena school nakaliang ba mebon lingdo upade no ikhtian ka FASToM ulapan pau babale ukwa ya arngut kibade kinoi kai munswa katai ka Dr. Mazil Amprin lingdo bat yu Dr. Jiminu Mautho kalong ban ya pleu chumut ba kumnu ban penbha shushu ya ka puli kadangli hapo kacela shushu ba mebon ulong ba ka best of 5 kamya hap hapo kacela Meghalaya bat ka jingshimno ya ka jingdon kam ka subject ka jingkhain kalong ko masimno ya ka jingdon kam ba ki puli bat kalong ru ban penkala ha ka service jong history dak ba kanthop langno ikinoi khun lailoi kacela ba kanthop no tirot sing kyang nong ba patugan songma lembat ka panong lai khnang ba ki khna school kintip shapang ka jongki Ki babuni kim sngotu atus ngi abang khot gi ba Jemino Mautho bari kong amparin kibon ki kalianga balai bi khot ki kim don bori ai kim la ban ai pisa kim la ban oi ki minister bakin ai pisa na yangi andai ka jingmut jonga kamdei kumta ka jingmut jonga bangan khot ki kalong bangan tun sngo seki ya ka ka bangadon ya ka plan ka bangadon na bentaka future jong ki nohikai bat kumjuru jong ki khna school haga jala Meghalaya daga ba burong kong amparin ngalaong ru atos ngi ba kani ka best of 5 kam ya hap haga jala Meghalaya pi lada pi syamno ya kata ka jingdon kam jong ka maths now khna school badang pule haga class 10 pile ayu longgum ba pi syamno ya kata ka importance ka bau ai ya kata ka subject mentangi ong balai bun ki khna khasi kimla ban pas ki exam ba pher kin pas kumno gen ki exam ba pher haba phi phila shimno ya kata ka maths na kata ka jingdon kam ya ka ba ki pule ha India bro kawai kam don kawai ru ka exam nga tharai ba don maths lada hi pet ya ki exam pion ru menta what ki exam pion ru kadang don maths ting tu exam pion ru don maths ti kumno gen pin shimno ya kata ka maths kabalong kabadon kam hadu kata sa kawai haba kani ka maths la shimno mano de ki khna ki basit feel maths mano kita ki basit kam feel ya maths ki khna basit kam feel maths kat kum ka jingwa jingtep jonga lingba ki snam nado ki snam arjar khandre terter ngasyam ba ki khna ki bakam feel ka maths ki de ki khna sor kede ki khna ki baruspa kede ki khna ki ba wan na ka yeng ka ba biang bayam kede kita ki ba feel ya ka maths kim juda kam feel ya ka english namar kila yo lupa ka foundation ka ba biang te ki feel ya ka maths kata ka jing feel jong ki ya ka maths ndrai ki pas ka pelong ka boomerang kalaban ang ka kerto kala ha ka ba kini ki school kila kiu ya kata ka enrollment jong ki kena lani kia ya ka admission jong ki kena aba kani ka admission kala kiu kini ki brio ki chu ba kini ki de ki baru spa ki pen kiu ya ka by school ki pen kiu ya ka by school hadu kata ba ubaret baria ukun jong kitu ki ba bela ki ba kim la shuban let school kim la shuban continue ladang ipet ru ya ka statistics ki bali le matrik ki don san pawajar ngut manlau snam san pawajar tam kadba ki bale ya ka class 12 ki don lai pau hajar kajing kali galong se egen kita ki ar pawajar ki ja se kita ki ar pawajar ki ja ti kumta ki ja namar ba bun ki kimla shu ban afford kimla shu ban kershan yala ki jong ki khun bakin pule kam salor balai kani gaja namar bakila bun pelat ki kena ki baru spa
Kibam don hok ban pass. Kiba fail ya ka maths. But ki pass. But haba kini ki kondus pa. Kilet sa kini ki school baper. Kila banay ki donation. Kila banay kini kitay. Kenapa kinyo admission. Bagkumta kataka by admission. Kakiw arsot. Menta kibun ki school hasilong lada pipet. Kabaduna tam kabaki hapan siyo by admission na class 10. Kalang arpaw hajar tingka kasisnam. Sa kabay kot, sa kabay uniform, kumta terter kapoy do kano. Lada iway brio dan sangut ki kon de. Basa siya kumno kayeng. Pelet sekolah ki kon, ne basa hayeng. Ti kumta kita gede ki AKA ki bangakwa banwan ra kajingkala. Ha kani ka jela Meghalaya ha bayadai baka pule puthi. Om tangga taru ladang ipet ya ka syllabus. Jong ka ambus. Ka English ka banga pule mensua apa ngadang song yala dia kelas 12 ngahikai mentah. Yaki kena kaju. But kena kelas 12 kidang pule short story. Iya bangi ki bangi pen pule ki kena red. Ladang ipet pada ya ka CSE board. Kelas 6 kila pen pule ki novel. Kelas 6 la pen pule ki novel. But ki ong ruba lada phimshim ya ka alternative English a class 11 12 hinom yo banlet ya kata ka B English. Kata di ka nom. Andai ladang ipet pada ya kata ka alternative English ka syllabus kami hab EA ba kata ka BA English. Siapa neng khandau rum yahap. Andai ladang ipet pada ya ka syllabus jong ka elective khasi. Ha class 11 12 kaya hab ha bat ka BA English. Tapi hang ni ru kala don ka jing bakla lupa ban frame. Ya kata ka syllabus jong gi kena. Ha ka kot history class 12. Amdani es pang jela Meghalaya dan tang iway paragraph ibong Shillong as a hill station of the east. Shillong as a hill station kata sig history. Shano Tirot Singh, Shano Kyang Nang Ba, Shano Patugan, Shano ka Pannong Lat. Kita ki history ngem petip segi kena. Bat kaderu ya ka jela ka jongi. Te perkat ngi longkombangi ai kajingikai ka bakumno igi kena. Kajingikai ka longkum kajingikai ka baduna. Balai namar ka syllabus kambyang. Te kumtang ala karpat ru yiki to ki arngut ki bala judai ki nohikai kaman shua bakin wan bakin ya kren bakin ya tho ya ther bat kumjoru bangin ya la bangin ya revolutionize no ya kani ka education system in Meghalaya. Sakatno pinwan surok. Menta piwan mapi. Lasai kena school jung piru kin hawan surok dakila pas. Bat kata kan ya ayat. Larang ikwa bangin penkalang imde bangin perkat bangin kata ka pisa ka bangiyo menta. Ya kani ka pisa ka bangiyo menta ngilahap de ban syem. Baka de ka jingjab. Ka jingjab ka ba kong sandam. Ka jingjab persya ya ka sarkar ka ba menti bat ka ba Ka jingjab ha kata ka jella ka ba ladadon kanu ka issue umjuyo ding jingjab da ki postnam. Andai ya kani ka jingyale jungi la yo ya ka jingjab ha ki lai tli ki banai. Kani ka de ka jingjab. I have also impressed on them that the syllabus of the school in Meghalaya, the curriculum framework is the most outdated. We are feeding students the syllabus that is old. The statistics that are wrong. The statistics that cannot be compared in the modern day context. We are teaching them that. If we come to the syllabus, I am an English teacher. You take a look at the syllabus of class 11 and 12. English of the MBOs. Students in 11 and 12 are reading what? Short stories. Short stories in both English and alternative English. Whereas if you take a look at the other boards like the ICSE, in class 6, they have already groomed them on how to read novels. We are lagging behind. Then we also have another norm that is being made by I do not know who. That students who do not take alternative English in the class 11 and 12, they cannot go for BA English. One thing that they did not check is that
the syllabus of the alternative English has nothing to do with what the syllabus of BA English says. Nothing. However, if you check the syllabus of the elective KASI, that is exactly what the students of BA English need. So why is the syllabus of elective KASI compatible with the BA English, but students who are taking elective KASI are not allowed to go for these BA English courses? When we talk of history in class 12, there is nothing about the history of the state of Meghalaya. There's just one paragraph where they talk about Shillong as a hill station. Is that the history that we need to feed to the kids? There is nothing about us. Nothing. Zero. I do not know who implemented and who framed all these syllabus. So I talked with them thoroughly. I want to revolutionize the education system in Meghalaya. From the very beginning, it's not about money. And we are trying our best. FASToM is trying its best on how to move forward and how to make education better in Meghalaya so that we can once again be called the education hub of the Northeast. But right now it is a very sad state. We as a group, we want to change not just the salary,